Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. Tang hadien lai snem ba ka ri India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid na ka jingsynshar ki phareng, ki nongshong shnong jong ka shnong Pyndeng Umïong Mairang ha u snem 1950 ki la seng ïa kawei ka skul ïa kaba la tip kyrteng mynta kum ka Pyndeng Umïong Government Lower Primary School. Kane ka skul ka la rim tam ha ka shnong Pyndeng Umïong. Mynta ka la kynjoh sha u mawmer ba 75 ha ka jingïaid lynti jong ka ban tbeh ïa ka sharak jong ka jingnang jingstad sha ka shnong ka thaw. Hadien ba ka sorkar ka la pynmih ïa ka hukum ba baroh ki lower primary school kin pynlong skul noh mynsngi, kane ka skul ka la shim ïa ka sienjam ban pynkylla noh ïa ka rukom hikai na ka ktien Khasi sha ka ktien English. Bad ha une u snem 2025, ki khynnah kiba pule ha kane ka skul ki don 144 ngut. Hapoh ka jingïalam jong u Bah Bornat Syiemiong kum u chairman jong ka School Managing Committee, bad u Bah Glovis Basaiawmoit kum u secretary bad u head teacher, kane ka skul ha ka 30 tarik u Jymmang 2025 ka la plie ïa ka jingrakhe ïa ka Platinum Jubilee, ha kaba u MLA ka Mairang Constituency, u Bah Metbah Lyngdoh, uba dei ruh u chairman jong ka Meghalaya State Planning Board ka sorkar jylla, u la plie pyrda ïa ka jingrakhe Jubilee ha ka jingïadon lang jong u MDC ka Mairang Nongkhlaw Constituency, u Bah Equator Nongrang, u SDSEO jong ka Mairang, u Bah J Tyrniang, nalor kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha. Shuh shuh la ïathuh ba kum shi bynta ban ai ïa ka jinghikai kaba paka sha ki khynnah pule naduh ka klas nursery haduh klas 5, ka School Managing Committee nalor ki san ngut ki nonghikai kiba la ïadon lypa ka la thung biang sa iwei i nonghikai bad ka la pynlut na ka pisa jong ka shnong ban siew ïa ka tulop. Hynrei ki nonghikai jong kane ka skul kim pat hun tang katta haba ki ïohi ïa ka jingdonkam ban pynjanai shuh shuh ïa ka rukom ai jinghikai, bad kumta ki la thung biang sa iwei i nonghikai da kaba synñiang na ka tulop kaba ki ïoh bad ban siew ïa ka tulop jong itai i nonghikai ba ki la thung hi ma ki. 75 snem mynshuwa nga mutdur ka Pyndeng Umïong ka long kumno. Haba wat ka sor 75 snem mynshuwa ka dang long kum ka khlaw. Te sha dei lei lei kan long kumno ngam tip. Mano ba poi kynmaw ban sdang ïa kane ka skul. Ka por kaba dang sahdien, ka por kaba dang dum, ka por kaba ngim pat tip ïa kaei kaei jong ka pyrthei. Tip mynta tang ha Umïong, tip mynta tang ha Mairang, mo. Lane lada leit shathie ka mut lada ïa ki jait jngai ka mut ngim tip kaba shathie, lane ba leit sor ngim tip. Ngi kumta baroh ngi la don ha ka mobile, la tip lukhait mobile jia aiu. Te mutdur ha ki por kiba mynshuwa kumno. Ba ki poi pyrkhat ba donkam ban sdang bad ban seng ïa kane ka skul. Kata ka long kaei kaei kaba ngim dei ban klet ïa kita ki nongseng. Mutdur lada kita kim seng ïa kane ka skul, jia aiu ïa kane ka dong dong marlong ne? Jia aiu ïa kane ka Pyndeng Umïong ne? Namar ka dei kane ka skul kaba rim tam, ka mut tang kane ka skul 75 snem. Ym pat don skul shuh hapoh Pyndeng Umïong ba phi la celebrate 75 snem. Don, don. Kaba mut kane the only school 75 years ago. 75 snem shuwa. Dei tang kane ka skul. Bad nga ngeit skhem ba ka dei kane ka skul kaba la sei shibun kita kiba la mih, kiba long ki soh kiba bha jong ka lawei ha katu ka por. Lada phi dang pule ha skul sorkar, ka long ka jingduhnong kaba khraw. Nga la ïohi shibun bha ki khynnah kiba pass na ki government school, ba pass na ki government school. Bad ki long ki khynnah kiba stad, ki long ki khynnah kiba shemphang, ki long ki khynnah kiba trei shitom, ki long ki khynnah kiba minot, kiba pule, bad kiba lah ban kiew na kawei ka klas sha kawei ka klas. Dei tang namar ba ka jingduk bad ka jingkynduh ka ban ïa ki, kim lah ban leit ha kiwei pat ki skul. Dei namar ba ki ïoh ban wan ha ki skul sorkar, ki sa ïoh lad ïa ka ban pass bha. Don na pdeng jong ki kiba ïoh position ha Mawlai constituency, kiba ïoh position ha ka top 10, ha ka top 20. Ki longïing longsem kiba nga la leit jngoh da lade, nga ïohi shisha ïa ka jingkyrduh bad ka jingduk ka jong ki. Dei kum kine ki jait skul kiba ai bad kiba plie ïa ka lad ka lynti na ka bynta jong ki. Nga ngeit skhem ba kane ka skul ka la long ka jingmyntoi ïa ki khynnah skul jong ka Pyndem Umiong baroh kawei naduh utu u snem, ngam tip, nga ïohi on or before 1950. Mo? Ha kane ka memorandum ba phi ïathoh, phi ïathoh on or before 1950. Ha lane shuwa ka 1950. Nangta shuh shuh nga sngewbha ban ong ba phi kiba don ha kane ka por, kiba long ki nongpynïaid naduh ka managing committee, ki nonghikai, bad baroh kiba don bynta na ka bynta ban pyntyllum ïa ki kam jong kane ka skul. Ka long kaei kaei kaba pynïakor ïa ka jingtrei shitom jong kita ki rangbah lane ki longkmie jong kata ka por ba mynshuwa kiba sdang ïa kane ka skul. Nga ngeit skhem ba kane ka skul ka jong phi, kumba ka la ai ka jingshakri ha ki snem baroh, ka nang ïaid sa kumne. Nga sngewthuh bad nga tip ïa ka jingdonkam ka skul jong phi. Last la nga Nongklet ka long kawei na ki skul kiba long hapoh center jong kane ka district headquarter ruh bad kumjuh ruh ha kane ka dong thaiñ. Bad ngan sa bud, bad nga la nang ïai bud dien, bad ngan nang ïai bud dien na ka liang jong nga ha kaba dei bad kane. Nga da angnud bad nga da kmie lynti ba la kumno la ïoh lehse kawei full new building. Kumba phi don ka jingthmu na ka bynta ban upgrade ïa ka sha ka upper primary section. Ka long kaei kaei kaba donkam ha kaba dei bad kane ka jingthmu ka jong phi. Te to, kane ka long ka jingsdang, ka opening jong kane ka platinum celebration jong phi, jong ka jingïaid lynti jong kane ka skul jong phi. Kam pat dei ka success, it's a journey. Ka dang dei tang ka jingïaid lynti. Dang don shibun kiei kiei kiba ngi dang don. Kaba ngi dei dur bad ki, kane ka juk ka por ba nang. Nga ai ka jingkyrpad kyrwiang ïa kane ka skul ba phin nang ïa kiew bad ïaid shaphrang ha kane ka juk lynti bad kham bha shuh shuh. Nga ai ruh ka jingai khublei kyrpang ïa ki nonghikai. Kaba nga sngewtynnat ka long kawei kaba phi ïa ruh nonghikai extra. Ba phi ïa kloi ban pat ban ïa ai bynta na ka tulop. Ha kane ka juk ka por kaba mynta ka eh bha. Namar ngi ïaid da kata kaba ngi ong, ka jong nga sa ka jong nga, ka jong phi ruh ka jong nga. Ta ka dei barabor kaba kane ka juk mynta ka ïaid. Whatever mine is mine, and yours also is mine. Ka eh ban ong to part some from you to others. Motto: learn, live, lead, and live. Pyndonkam ïa kane in letter and spirit. Ka satisfaction in your life. Phi lah ban ïoh kamai kano kano ruh. Hynrei hato phi don mo ka satisfaction jong phi ban shu wan sha skul, hikai, leit noh, ba biang? Is that enough? No. Ka life jong uwei pa uwei u khynnah ba don hangne mynta, wan skul, is in your hands. Ha ka kti jong phi. Da long kumno kumno phi hap long accountable kum ki nonghikai. Hynrei you have led the way. You have shown to the world, yes, I'm ready to part some of from my pay, from my salary, ban pynthikna ba kane ka skul ka dei ban kham bit kham biang. Te khublei shibun ïa kane ka mynsiem jong phi. Phi la long ka example na ka bynta ka dong ka thaiñ baroh kawei. Ai ba kine kiwei kin tip, kin learn lem na kane ka nuksa kaba bha kaba phi pynpaw lyngba ka kam. Ba lada ym don kum kane ka mynsiem ha ka imlang sahlang, ka society jong ngi kan ym kiew lano lano. Dang tang khyndiat eh ki ban kiew. Hynrei kum ka imlang sahlang ngin ym kiew. Lada bun kum kine ki rukom pyrkhat, ngin ïa kiew lang ha ki liang baroh.